Ka jala Meghalaya ka langsingan hadien ba ka report ka bami ha ka neksi sajan kala kadau biang ba omdon shu ki bayo yaute kunyang jingpang. Kane kadai kasngi ka pasan ba ka jala kala saki habaro kites bakilale kilong negative load. Katgum gaji thu do sembut mitirang ba perston song na ki 1000 sispa an ripu kandai ngot ki sampul balapha ki 1000 kandai punyo tuli ki bala deptes kilong negative load bat menta kidang apat ikarjol jongkin ripu tuli. Agoi dei bat ki samples kaba haduk menegas ngi kabangi pak na kabenta ka test ya ka jingdon jong ne knyang jingpang kolong 1000 sispa nriu phok ndai ngut ka test ka result kabangi layo bat kabalong negative kalong 1000 khandai phau nhiều ngut positive khat armut khat way long active iway balaklat but ka result ka bangi dang up sibit hadu la shai kalong nriu phongut kata kadeka bangakwa ia kaban pentip ha kaneka por syaki ba nong song snong baro but hadu mentakasngi ko mga ongepi kadon kejingsingan ya kejelam Meghalaya jongi namar bang kamdon kanu ka case positif hadu menakasngi bat ngangej scam bat ngi kermen scam bakane kan number lasai lesisngi kabangi dangya ya ka test man kasngi bahkan numdon syu ka positive cases hapo jong ka jela ka jongi kabamut kane ka penpau ba ka long sngan ngila kham sngo sngan namar ba kum mga ongepi ka test ka bangile man kasngi ka result ka bangiyo man kasngi ka bangile man kasngi ka bangiyo man kasngi kalong baro negative hadu menta kasngi